Ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC hapok kajingalam kakong Magdalene S. Maulong Executive Member in Charge Forest lembat uba Balajit Rani MDC Kanongpo Constituency uba Spasian Seliang Lingdo Arai Sokhwai haka khat artrik nailar kilahiar syakashnong umlado banyak keren penbej halor ka kendrum kendram ka balami ba ka jinglet jenrat ki bor ka KHADC na lailat bit ya ki jingtung jingtep jong ki katto ka nengut ki nong shnong ka umlado. Hak ni kasila penlong ya kajinga lang hak kajinga don lang uba wet singkli rang ba shnong ka umlado bat ki pait ba nong shnong hak ba ki nong shnong ki ladawaru ba ki bor ka KHADC ki dei ban siu ya ka bai luksan na mar ki jingsha penjulor jong ki jingtung jingtep jong ki hak ba ya dei pat bat ka jaka na kaliang ki officer kumju ka EM kilapen I ya ka sakhi baling ba ki kot kisla ki dulir ba kate ke jaka ba ki nongrap ki pendenkam ka dei jong ka district council na du ki snem arjar saw arjar san bat house nem arjar nriu la pen mi ya ke jing mana ba ki nongrap kim dei shu ban pendenkam ya kate ke jaka ban thung ban tep ni ban rep ban riang hapo uput usam jong ka jaka ka district council ngam shimla suk ban shu sngap jar kelam da wan yu kejan kelam da wan banyak sngap lang kham tam e na ka benta ki nong shong shnong ban ka liang ka jong yi ka department Ngiwan hang niru banyak suk. Dang don mo kalat kalen TV nang yakran. Ngatrai piru bi kwa banyak suk. Dai nam dai. Di ngiru nak kalian gajong ngiru ngi kwa banyak suk. Ke ka ba pila kran mene ki rang ma syakmat ki la pensngau pensngap. Na ka benta ka jing julor ka jongpi. Nam ta ki jing tu ki jing tem. Kendiat na kwa ban ong pi ka bor bat ka ikhtiar na jong ka district council kalong banyada yo po yo sam jong mo. Ki staff ki don si feel condition ki prepare teng ni teng kum kita ki nong yalam ru kum ki em in charge teng la syak tamput ki pat ba ki bikin kan no tak ada ka department kala ai pat shiki wai kham jing nang jing tip henry pat hakani ka sngi ya ka ba phi don lang ni ka por haringkat lang kita kisaki kisatar ka bangila don ni ka por ru na ka liang ka jong akum ka em nganum shong than ngan ra ya ka khubor sha chief executive member UCEM jongi ka sing sim halor kani ka benta ka ba phila pen snow yang haring kat lang ka jingdon jong local MDC bat na ka department ibro ko way na ka benta ka compensation na ka benta ka jing siu ka jong phi ngangit scam pirupin aila yang akum ka EM ngan ra I kani ka mat ha ka executive committee ka jongi ka ban salong shen na ka benta ka jing snow ka jong phi na ka jing ut ka jing nam ka jong phi but ngakular scam hiru haring ka jing MDC ngin tray lang hasenda ngim kwa ti ginyatan para mangingin poy siya kanu ka jing snio ka basuk pan ka dokti ka bakasuk banya kho basuk banya snio ringim kwa pa kita ka banja ka shnong ka thang ngidam ka jing kit kli ka jing ba kli ngim suk ila diru ban o maklam da wan yu asngo dala ka jong ki shko abin ki jong ki khamat ro bana kaliang ka jong apum ka EM forest nganra ikani ka mat ka bakung kilong kemi ka lapin snow ni ka pot kili orang ba ki lakren na ka benta kita ki jing julor ki jong phi ngangit scam ba phibin aila ingi shipor arpor ka ni por bingila pat ban bu ikani agenda hakmat ka isi ka ban senong pat na kaliang ka jong apum ki in charge forest ti tangkat ta kiliat ngangit scam bangi baro ni kwa ka jing ha ka jing suthu jing mut mo ngangit scam ba phiru pidan hang ni ru nam ta ka jing kit kli ka jing ba kli Hadin bangila let kato ka survey gila ya syong hapo IB hapo lelat bangila syong perkhat na bala ya drop ha ya ta map jong ukut usam jong ka district council bat pi ba section ha banang pom ek ka ne ka syong yu pi ba ro ka de ka hapo ka area position iding tik iyo ihi ba ro agdan ne apdang iding tik pi syong syong je lami ka kedrup bendram apdang kidong try ka district council bat pi pai ba section te hari kata hagar yang jongi ka dorbar raj lawan ban berbeg kadam masuk ba draw kata outline map te ka ba yede ba ka sino pi ka de yang na gawa umla do ba ka tiu na ka irsya ka koi sadu dengan kata ka ba de ka area ba yede ba ubun sam ni kata ba de syari yang semi ya yun na ya kan tangan ini ke mentang ikan asmi marga ni ka jan ki hang tai te na do ka to ko do om ya kitu ki ba shong sa siang ngade ko wa do palat na do ka ki sya phim la si bandra kata la de kram sai
Jadi ong nim nomor kilas tang berdrap langkah do pot lagi patum dah. Te kiom bangim te suri ban tum tiap sitai sidiang doang ila ya sub la be no ya ke bala ya be ma pi ke barat ini ki baru ki member yang ka jun te be la ya menjur nomor kata la ya soi lam tu bala ya te handai kendit kami pat kana ka jing ke program menta kade nomor ka jing ba bom ya buram ya ta uput sam Ibu ibat osinong kinung buram ya ke nomor ba kreatif bagi jong sarkar timur pancu yom be da ka bagi jom ni ibu ibat jom be ya sarkar kata ke jing mut berkat jongi ibriu hanong handong andre nang liang jongi ya ke ba ni la da tho la tho nim la su penla ke ba la penbe ku ma la tho am to ba na du menta nim la su ben penbe tu mai kata ke ka ba so sekolah da tu por te kata ke jing kerpat jong hapi upai ba no sinong krau pin chong su sa jing ne apo ka area position ba ka district council kala iso bhai pi philen buram ke ya ke put sam bala de ai pi buram mde su ben jam siliang de put na de pi jam siliang put da pitu pitap la de jong ka district council ka mde su jong pi bale pi thung sitai namar de kwai na de utum po na de e ru la de jong ki wai pak man ta la da nga thung jing thung ha per riu utu jing thung ngamla ben kam ba ngamla dong ba be jong ha la de jong utu be riu trai per trai hendo kalau kita te ngakar pat jur ya fi te ba na song to buram yo kut sam ya kata ka jing dawa ju fi ya ka jing lut jing sap ai kata ka song ha fi pat ka sarkar ngahi nagliang kumulung dok rat ngam dan buar kata ban siu ya pi ne dan ya ngan siu siang sarkar ne ngamla no ka shom ha ji de jong pi ka apar jong pi ban request ya ka sarkar dan ka sarkar ka seu de ban ai kan ai tang bawat khmi nanti pat ba pinio palat sya ya ka iba pila belut namar ka sarkar ka kap khen ka kum government rate nomor berit bana ka jilut bisa pelang berit tam kada di government ngam de banga kwa ban chim ya te ndo tang te jing thung kwai banga susara hang te daula he daula long ban thung sawai ngam sara no te kwai empat long bra ban thung ban ra sawai la ngasura jubor yo ya te kampat de ra por bangan ra yo te kwai banga sara hang te ila dawan pom no ngat ngam so bha ya kanela dapim siu Dari hoki tadi. Pej mong thay phút nọ ta chỉ thung trong phi ta ngạt ngam phút ra bà đằng đây cái chaka trong ngạt ta mà ta ông ta bà không thua hi ta ngap ông ta kawan cái gì keren tengah ông lên sini ông bà đang ông bawang ta haba ya keren nak tu pi kedau hado kapung kadang cekak jom lima tapi ngapan map di ong balapan map nga hanno kata kakot bangapan map nga kadang ngat hingga cekak jom nga kata haba dangat ke cekak nga tengah kambet ngatung bet ngatebet te ini iwan hakatu iwan hakasi tarik tang kala tarik ilawan pom imajin tha ro nga haba ngalak keren badingat ke cekak jom nga ta ide ben pam ide ben soalnya mau dapat pam ihap ada kecing thak ngarak ngadang kam daya kata kacaka ngadang kam juga kacaka tengah tang thung ro banga sutrai badai kacang manga kata ngade ka bathet kata kacaka ta kumnon chu ai eng dangat kacang manga ngaro ngathet dengan suyo mo tengah open kumni ba he ai mo ya kata kacing thak jang pi bak ni la dulor hakan dia kecing thung jonga ngalapan jing thak ra im ai ra jing thak ra ngetan jakran be sepang kecing thak Namar ngata ngadon ta kecing thak cinta mo ikdo be hapo ka penthor jo ngata kading dek penthor kadang ngat walai kren sepang walai seikot ka tu kelak se ngar ang se lang ken mo ini isi of the jongi te ngaso ban ong ha de por marba ya kate ga jaka ngilaktif rupa na du mensuha kam de hok chu ka jong pai ba marangi nginu keren ya kate ga jaka keren nam tak nga keren chai be ya ka jing bakla ka don rupa na du mensuha
te jing bakla ya kan tu jing bakla la de bakla ngim thau ngim wa chu ka ba le la le te ngi kran be ya ka direct ya ka point ya kini ki jing thung ya ki balong kum ki kwai ki bandra na sawe ya ki tu ben kira be tang ya tang point ya ki jakai yu ki bala bakla men tu spa ngim la chu ban ngin kini la ne ngin tamput ya ta u put bala de ker da ka tanap forest du sukusil te ngim la chu ban ong ya kata ngi kran be tang ya kata point la da ka don nem ka jing smo ka jong ka nakaliang ka jong ka department jong ka du sukusil kan hok na em ban siu kran be tang ya kata point tang le biang te ko mot kadon ke dak wi ke mu jo fi silendat ke relong dari ba la sange no do por ki staff jo ngiru la hon ke nya kata re hadian pelawan mangi la dep ngiru lai mat hiru la don la phiru bilong hoi ki ba nang nismat ong ki ba thung te pombe ke thung thamai re hadian kata hi ba ki staff jo ngiru ki ba khila ya thung thamai biang ki sawan man pra ke kaliang jong ka ki staff jong ka lailat plantation ki lai ban kom ki game ki kwai ki so khang to ko min hakili sin balan de ganja nagaliang jong ki barbon man ka por ki ji ong yang a ki si tu barbon si bi ong ki bakin di ban wen no ki jing tu ti ta mar ka ha ko puru sam jong ka this council na mar don ka fencing hang tu kala ini saya kada ba tu ka pedro bum dei badang melin misi di islam nakapur support ki si ong buta temen nakatu ngiwan ni si lu ka member si o le keren yaitu nama bang. Hindi siya banang kantor, nani banang thog, hindi mo yo jiktip na ki staff na ki in charge ni siya laila tradition ki ang kidang dang thung si dang thung thumai. Te banang kumta na mar si up tu diyo nang he. Hindi man tapan dalale da nang kam bade ki ang man de ben na ni de ke bamde. Hindi katung ka rukom ni nakaliang jongi ka for the pandan habangar mo dan ni siya ko laila. Nila ang ikibre kamdan ka fencing hindi don pilar. Ni berbon isi orang ki baprim dai ban thong pala ni pila ba don le ki thong ni mai be ki ting thong na ma ki thong be an ka jaka joko face na mala dang imle um dang ni ko shong jing e ni ru ki bade pe e bro jaka asal sing ki keno bangi ni di ki jaka jong ba face kata do we ki jing e jong ki staff be don support fi le na ka daw ngim ju don kam ban ab do da sa mo ki ong ngim don kam ban ab do na mangi la pun kam ti ngi bin charge ngim ka nunu encourage bo wan encourage tu jaka ni mai ki pom le kata ka kamram jungi kum ki observe bade pe jaga ka plantation khamtam abade ka area jong ka discouncil nomor ni kada lasali sing kan wan ka jingli yangi komot phi phim jule jingti komot phim te pani la thong ni jingthong ki balong jingthong balong temporary jingthong balong permanent te kum kwa iti balong permanent ni sila thong mlang mon thong tang si ti yo sina na ngeng no pas la thong balong permanent na da kada ni habang ndan mi shuap ko la habo berniru sila kam tangin la aksa de ka program ko dan office in my bed akir inur hiru ban ong kum na mar kila le tam hi ya ka bamdei sa ka jongki kata na kaliang ko pa ban pensah lo ta no yong da sno baga ta ka bide baga ta ka jingsiu ko jingtra nam ta ka junu to set kan ni na kaliang jong tin don indon ko ta bi perkhat ngin siu na mar ki kila i bodan ko fencing huli kila wan nam thum se ko ta ka bamdei te kum ngin siu pak ni hajing sha na kaliang jongki kum ki ngong sa sno ha don kam itu jaka bikin rep pendiang idikan pan kirin pan enosi kirin pan jumbet na office ke maka adi lupa ka jaka jong office kirin pan jumbet na office ngiru nya pet nya kran ke habai di bata jing pan jingrap jong phi na kaliang jong office phi namar lada kamdon kani ka plantation ni kan po jing e pisia ki snong thang ni ko ko wa nai vinyo lada menta kani ka khala kamdon su de subu ko discount kam pet kam mi lan kam sumare kani ka khala na ingin yo kam ba di na ingin yo hiding thang du ingin yo tapi ni le banya da le bang yu men le banya pin ring ye banya da ban biang pi kala shala sisni ni bi perkhat tang pementa la sha ta kam ni perkhat ta kalawi on ti jing kara kara mudan men ka tan shan ni ru ni ra pi phi ndai bang le banya pi na ndai bang isi pi ni ko ahi banya trela pa sno ma tha pa kana mo jaka am ta mi sno ma marjan ni yo jing to ahi na mo jaka pa ni da ko office Habakren berkinong thok kubor ke kong Magdalene S. Maulong kum ke EM in charge forest. Kalapun pau bakibor ke district council kidon ke jing sukia halor ke jing ja ka belajar shen. Henry ke dehi ke jing bom ko ungu kinong shong shnong ke umlado kiba klem burom ya ke jing mana balapan mi na du usnam arjan rio ya kata la sakhiru lengba ki kot kisla ki jing yakut lengba ka dulir kabas kyam bat la pershan ru da kinong yelam ka right sok kwai bat kirang ba shnong barim ke umlado bat kiwe Habaya day berkejing dawa jong kinong shong shnong ban siu by luksan na kaliang ka EM kala ong
Bahkan lejra ya kini kamat ban pensengau hau Chief Executive Member CEM ke KHADC. Lak ban kedau badang hakitayo balalek no, lami ka kenrum kenram hapo kesnong umlado, ha ka baki nong syong snong kila keno baki bor ka District Council na lailat bit, kila tombor da ka baprat bat mait naphang ya ki jingtung jingtep jong ki nong rep, ki bade ki nong syong snong ka umlado ki bala rep lariang hapo ka jaka bahap hapo ka jingpe jikmi ka District Council. Sengi ngilawan banyu kejat aku senang lado kumba klayo I ka kubor ka balami leng ba kilat pathai kubor bat nakaliang ke jong ka senang bat nakaliang ke jong ka department ngilayo ban yashong banya penben bat nakaliang ke jong iru kumba pitep kabor bat ke ikhtiar jong ka district council kalong banyada ya uput ya usam bat kham tam lilai ngidon ya ka plantation ke jong I hang ni hapo lailat te nakerpat ru nakabenta kinong syong snong nang ne syakmat tada kidon kanunu ke jing temu hakabaki kwa bandrep bandriang dan ke jing temu ke babaha ke jong kiru nakerpat iki bikin wan hakalenti ke badai kalenti ke ba nidei bengin yakren lingba kita kinu lingba kita ki jing kerpat ke jong kiru bikin kami kanunu ke jaka namar ngisngo thu shay namar ba kum kini ki situation mo ke ika kamram ga jongi ga dong banyada ya ka property hi jonga district council you put usam teng ka khubor ba mi shabar kan lok da kungwe mo kindon gi ba keno ban kan tho kin ong ba ngilade ngilalilam ki jaka ki buta dei ngi kwa ban ong phi ba ka kamram ga jongi kalong banyada na ka banta ki jaka ki puta ka jing don ka jing em jong ka council hiru ba na ka jing shim khia jong I local MDC ngilalik mi ngila kendu hiru inong shong snong hadu I secretary snong ni raya don rang du bi rang ba snong but ban pen shisha na ka benta ka jaka ka ba laja pat ha tu ka sngi am tau pot usam but ngangit scam hiru ba kum ka council gidan hang ni banya trelang ban wara ka jing bha kham tam aka ba dai ba ka jing pen bet pot usam ka ba kalong shisha ka we na kamat ba ka issue ka ba ni kisngi ni jia kren bengi jia thir na ka por but na kaliang ka jonga kum ka EM ru ngala shem ya ka jingkit clear bangan ya kren hiru ya UCEM haringkat bat ka isi ka badon hangte ya ke ek kilat kilenti ka bangin shim nang nesha khamat ha ka bayade ba ka tu incident ka jingja ka baja hang ne plantation ki jami jong ka dor barat na yang ne rangkat bat une u secretary jong ka dor barat ini u ba di star lo te hagane ka singi lawan hagane ni ya penbet bani yasuk apa yang u pai ba no sing sinong ni ko ga sinong lo do bat ka department forest yang ka district council ba nagapor sakapor ka mi kanya ka jing kulmar na du ki tegis nam arhajar saw arhajar san hadu arjan riu ban ha arhajar riu ngila ya tho ya ka dulir ba scam ba bej ba nam don shu ka no ka jing kulmar ke kumta na banjur ya ki pai ba no sing sinong ha ne po sinong la do le ne sama ba nang ne sakmat kede ben burom ya upur usam kabala kunbet da barai ba khnang ban nom don shu kano no ka huri hura la ne ka jing bom ya sotu jing bot apdang inong rap ba ka ne ka department forest ya district council so komen bana kaliang jong EM bat ki officer jong ka district council dala dehi ngila yo lang banwan ya kendu yaki ban ya kren ban ya penbet halor ketika jaka bat kat kum ka jing ya kren jongi mene hapo meeting ngila sotu nakaliang jong orang bak senong bak sekretari senong kila penpau bak ketika jaka kade jong ka district council but nakaliang jong ki don ke jing dawa tang na benta ka bailut bicep ha ka de bak ketika jing thong ba maki kila thong but nakaliang orang bak arai ru orang bak arai kila pensyai badu senam ahraja henriu bak ketika jaka la de ban penbet ikena bak nom don su mono bala ban kamtrai ya ketika jaka te halor kita ki nongrim na kumbala kren da EM in charge ak bayde bat ka jing dawa ka jongki ya ka banyo ya ka bailut yang tu jing thung uba sipor jongki ngangit scam bana kaliang EM in sara ya ka kamat banya kren ak bayde bat ka te jing thung jing tep ki ba maki nongsong sunong jong ka sunong umlado kila thung la tep bat ngi kerpat ru ya ka ya ki nong tre jong ka plantation ki jongi hangni ak ba kin pej perman khnang ban lai na kano ka jing ya ka ja nang ne sakhamat kumbala keren de EM ba kirat pai ba nong song sinong ru ngi kerpat deki bala don kano ka baki sngo don kam aga bede bat ka jaka jong ka district council kide banwan da kelenti
nang ban light nang kano ka jing ya kajia nang ne sakhmat kata ka de ka ba kongsan na kaliang jong ki pai ba nong song sunong bat kum u local MDC ru ngala sim khia ya kan kamat adu ka singi ka basdang ban wan jungo dala de ka te jaka bat kalong sha ke kum ki pai nong rep ka jing pangnot habang yidu ka jing thung jing tep ki jongi bat namal kata na kaliang ka jongaru ngakarpat ya IM in charge jongi ba in perkhat bah halor kani ka banta ba na kaliang jong ki pai ba nong song sunong kila ut lanam na ka banta ki jing thung ki jing tep ki jong ki